Hapdeng kliar luang batap rben daw lyoh bat ki kshaid ki bano rymphum jong thain Sohra Meghalaya kawei jingkylla kaba kham pher kalawanjia ke police station barim tam thain ke jingtei keladap haduh shispa saupo snem jong Sorkar Bilat kala kelalong shaka Sohra 1885 ke Jaka bam kaba kham pher kaba phila banyo ke jingbam jong ki por barim bat ki mynta khlem kano ke jingiapher Hapdeng ke jingtei kam jong ka Sohra 1885 kayeng ke kong nafi sebet nongrum ke nong sengkam padang sustang training kong lembat uhunmen Andrew di bawan na kalong ying ke bala pau pha hakikam bu dukan bam hakeleng ke nong ba shalong bat Sohra kini kalong ying ke don haduh santli ki Jaka bam ha shalong bat Sohra kat ba ka Sohra 1885 kedi ke project ban min kong jong ke kong nafi sebet haringkat ke jingetrei lang bat upara Habayakran bad ikong nafi hadin baka police department kala IT shakalong ying jongki men pinyat bet pen bahaya ketika Jaka ilaya thu bala shu ying ja ya ketika jail sa anam ke banadu ke por jongki paring baru agi jingtei kila torlut nadu ki jingkhang kasad ki madan henre ikong nafi bet ki ying kesem jong kila pin bha khlem dak ta apat ya ki jingtei ki banong ki jing sa anam na ka benta ki pating manwan Laya thu ru be ketika Jaka la IY de ke police department shaki bakin pin bha bat pin itnat bat pin wandur ya ketika Jaka bakan longpat kum kawei ya ke jingtei ke bansa nam bat ban kring ru ya ki nong jong kai perthei ki banari bat nabari ru kumju ngawan na kayeng kasam ka ba kidan kini ki cafe bat ki restaurant mo kum ka food business mo ka ba imei pai la asdang kene ka kam henry hak marsindap pule pede ngab ihimen nglai chimti nglai penhe semua kene business jangki tingi dan bontli ki restaurant hapo shalong te artli ki dan hapo Sohra kade ka cloud country restaurant kade ka veg restaurant te kene ka Sohra 1885 te ha shalong ni dan ka chill out cafe ki dan hamehu ka rice bowl restaurant hamot pran bat ka aromatics cafe hapo police bazar Jingshisha katu ka Jaka ka along ka Jaka la ying ja kade ka police station haki snem khat praspa prapusan te hadin katu kila ying ja noi katu ke ki police ki ong ba ki dan haki kata ka jingmut ban pen kala ban pen bha noi kata ka building mo ki ai shangi ni pen bha ni pen itnat ni pen long kum ka long menta ni ai ke teng Sohra 1885 namar kade ni shim naka na usnem 1885 kata usnam dekha ka por baki sengya ka police station hang ke tingi penne pen sabit Sohra 1885 ki jingshna te kilong bai kum to hi kadeta mangi shu pen bha ni shu repair ni shu ai rong ken henre ka jinglong ka structure ki bra khat ka de bai kum jo hi nadu pa play ya ka haka arpa tare ku jimang ka Sohra 1885 kala khring bha ya ka jingwan rung ki nong shangkai perthai bat ki trash tong ru kumju ki baro ki kwa ban ma ki jingbam papang bat kurukum ai jing shakri hakane ka Jaka ba ka Sohra 1885 ka dan haplau jong ka thanat pulit bahe 0.8 acre markhap bat ka Sohra police station ba mynta ka bala plena du snem 6000 khandai spa prapu khandai
Lingkong ya kaba ki kili kiri syai kita ki jail, syai kita ki lock up. Te bun ha ki bre ki akni banya shong ha kita ki lock up ken banya bam. Nang kalong ke kaba phala kumba ki ong ro kalong the most unique cafe in the entire nation mo kuman shong ada ka tinang we. Ki ong kumta ki bre namar ba ka along ka sin ka baningkong bandan restaurant ha ka jail ken. Ha te ka kring ha ka ni ki bre. Habekran baru SP ke East Khasi Hills uba Vivek Sim ulayathu baya kate ke jingmut kaladena du bas dang long SP iba Sylvester nong tenger kiladon ke jingalang kumno bakinne ya kate ke Jaka balbakan long ke jingtei sa nam haki pateng banwan bat na pedeng ki babun de ke ying jong ingkong nafi ki blayo ban chimti ya kate ke Jaka uba Vivek ulayathu bakani kan longru kawei ke jingker khu ya ki khun samla khlem kam khlem cham te kumphite hi ka Sohra hi kadika kawei ne ki historical places one no lu por phareng hi ki one belong ye ka first capital ne ka station ka police station hu kadika kadika Jaka hante ha Sohra babun ki missionaries but ki brio jong ka sarkar phareng hu ki belong ye kadika Jaka ka let's say ka first capital kadika first capital ne first station ti bun ki jingtei ki brina du ki por phareng hi ki don ki inspection notes ki kot ki sla ki badu por ki long colonial hi kita ti ngila ya perkhat da ka committee hi ka welfare committee kumno gin pensandur ka tika Jaka but na kumno begin penlong ki brio begin kring sya ketika Jaka because ketika bon ha ka history hang tu kemudian kuwi di ka police station kawai ru ko ban ong ba I founder jong ka Unitarian Church mo I kubiyang ki khat I sourcing di belakang hang te police station ki pa jung I havaldar ek por phareng insha te akasi si khaj ni kisi wan na ka Unitarian Church na balang ki pelong jinwai hang to te kabun ha history ka balang revolve round he police station te kum si bantang ni perkhat ba baling pelong na ka cafe ka mat kring ki penba angka bat kujur bat kechow ya ka welfare fund juni kawani wa ki mentoi ya ki pulut juni ti ka tu ka Jaka kalong kelashu ye ranghang betu kelashu mundan em tu ki shubu tagi kot ki sla ki badan ta kala jakria pha ka tu Jaka ye bat kala tor ru nama kitin ki la jat la pe ti ni lai perkhat da kumbai kumlo kelar te nga te kum kayeng ka sam bat nga hi la de kum ka khna sam la nga so sarong mo ba nga yo ban ai kam la nga ki wei pre ki khna sam la mo te kalong ke ege ka ba hun ka men sem ang nis ngo tanat ken ila ban ne kum kata Hendrai kiri ki kenro barim jong ka police station ki bayathu ki khana ki bas ngau tanan ka jingtei baning kong ki ying ding ka badan khatwei ngut ki nong trei ki bala sha pinjulor klai bha ha ujumai ba snem shejar praspa khandai phnyo ubashimru haduh nyau spa praklai ngut ki minsin brio ikai pot jing pit benia ki bapin ken mayo kan ki jingjia bas ngosi mynta la bu sa jing ken ma kum ki dur padwa hagi ken ro hapo kan ki cafe bapin poi biang yangi sha ka por bala legno mynta ya kini ki jingtei ki barim la sumar sukher bat pinne pin sa bha bala pinyas no lang bat ke ka ba ki nongwan bam kinyo I kitupia sipai ne helmet jong ki sipai bilat kisti ka senduk bu tiar ka bala rimbha padwat ya ka along la panen kam kum ki kamera ai ba ka pin kwa ya ki nongwan bam ban ma chisin ha ka jingim kumno ka long ban bam bandi halindet ka along na ka Sohra 1885 ka yeng kum ka sakhi ya ka bor jong ka jingmut dur pat ka jingburom ya ki pateng ka pin kala ya ka dak jong ka jingsha pun chitam ben ha ka por ba sinchar ka Sorkar Bilat Jaka kabala abanya sam ya ki khana habaya di coffee ni bam momo